Paralok, te phi tip kiei kiba kham bun views bha lada ngi post hapoh ka Facebook? Ngan ong ïa phi ki dur. Ki dur mo ki kham ïoh bun views shibun shah ban ïa ki reels ki video. Kata ka mut ba kata ruh ka shong katkum ki reels ki video, lada ki itynnad mo ki bun views. Hynrei ba bun sien hi te ka mut ba ki kham bun views beit ki photos ki dur mo. Te paralok, nga ong ïaleh ban post ki dur mo, ïaleh ban post khamtam ki HD quality lada phi ïoh mo, namar ki dur kin ïarap shibun ki views, ki kham ïoh bun ki views ki dur. Te tang ba kynmaw bha kane kawei, kumba nga la dep ong ha kato kawei ka reels ba wat nym add music ha kane ka dur. Namar lada phin add music ha ki dur ka mut ba kan kylla reels. Te ka mut ba hadien ka Facebook team ynda ka page em ïa ka profile jong phi kan ong ba phi khlem don dur. Hooid, phi la post ki dur mo, phi la post ki dur, hynrei pat de ki la kylla reels na ka daw ba phi add music. Ta ka daw ka mut ba hapoh ka profile jong phi yn ym don dur, ki don beit tang ki reels lada phi add music ïa ki dur. Te ki dur, namar ba ki dur ki dei kita kiwei kiba ngi ïoh shibun bha ki views. Te ka mut ba kynmaw bha wat nym add music ha ki dur ha ka por ba phi post, namar ba phin sa duh noh ïa ki dur ha kato ka category ba la buh ba photos mo, phin duh noh ïa kato, kan ym count re hangto, kan count beit sha ki reels kein.